Hello ki parlok baro khantame ki viewers bat kumjuru ki para samla ki badang ap milenti ban yo I kam bi jam jumpi hapo ka street tekne ka video inda page kawi na ki kam ki balai hapo street Meghalaya ta kabdi na kabda gitu ki candidates ki ba don interest hakam hikai mo hakam hikai school lani kata ka teaching jobs sampai kini ka video lara pila penbit pendiang ka qualification delete na kamata ban le ya ka interview hapo kani ka school kata hapo ka Alpha English Higher Secondary School nongpo mo kala di gini ki post kabankong kadai namta ki maths teacher in secondary section mo dan kam we you know hikai maths teacher ka salary kan as per no mo katkum ka norms ka ba nani katkum ka jingsiu ka ba ka state Meghalaya ka siu ka mo shakino hikai jingkhen maths teacher qualification kan ya ki candidates ki bala pendep ya ka graduate mo wishim ya ka subject maths ban unjuru ki kamperkhat ki bala pendep ya ka bachelor in education mo ala ni ka BF okay nangta kabaat kabadai nakamta kinong hikai English lani English teacher kani kadai nakamta ki higher secondary section mo po Alpha English Secondary School te ka post kabalai kadai tangkawahi nakamta kinong hikai English kata ka salary ru hangne as per norms no nangta qualification hangne kadai postgraduate no postgraduate ban hagi cukup por kadai ban debru ya kapi no nakata kadaw nakamta ban hikai school hagi nigisi mutam tambay ya kabi lam kumta khamchitom mo khamchitom bangin yo lese ha kati ka school ka ba philej ban le ki interview ki don ki bala pandep ya kabi ya mo te nata kadaw ladam don te kata kala dei kano sit mo wala ladam yo te manse ki pediang dei ladam don ki ba pandep ya kabi ya ki kam perkhat ya ki kai kila dep ya ka special education ke mo kan ka BF te ka interview hang ne kan de ha ka lai poetrik benai balai mut mentau benai hi lai poetrik arjara pundri kata kan sedang nadu ke porsi pau bejemen step kajaka kan de ha kajaka jong ka school hapo Alpha English Higher Secondary School nongpo ti ngan ong ye phi baro ki khun samla ki ba pandep ya ka graduate di jong ki BSc postgraduate di jong subject English no na harkat ba phila pandep ya ka BF di late na kamta ban le ketika interview kang ba phin la ban sha select yeladi ban hikai ha ketika school ka balapau hapo kasi titang katahi ha ba di begani ka kubor kermen pin share like but ban subscribe namta parlok bican ki jongpi yo lese ki tip de share lang ye kiru ban haga cu kapor permen ba pinang ye sa bat nga nakapor sya kapor nakamta ki we pede ki kubor Laitkam katahi de shibo